step ke basuk ke bakemen nang pi baro ki perlok ki ba ki bala mania sngap ba de pet leng ba kan ke YouTube channel ngap pedang so bahalang pi baro syaka daily devotional jong ka good news TV bar ngai ku blai lang pi baro aka kerteng ke bathiang tam ke jong try bon nong pen im jongi Jesus Christ perlok ba tunya phai lang bat nga syaka jing roi sam ke ba sis pa live khandai ka de khat ke baning kong bat ke ba ar ka ba ong atrai mela yen bat mela itu yanga metip ya ke ba syong jonga bat ya ke ba yang jonga mes ngau tho ya ke jingmut jonga na jungai bat ka phang bang kwa bani puson lang bat phi kana step kalong ka jingdon ublei haki jaka baro ka jingdon ublei haki jaka baro ha ka jingem bat ka jingai lenti jongi hang ne perthai bunsin ni jis ngolong marwei aba omdan mono hajan jongi badan ki por ba penlong ru bangin ngau shngan ban le ya ka ke basniu aba omdan mono hajan jongi ne omdan ki wei pat ki prabriu ki bom yo I yangi badai ha ba kum ka ne ka por ni klat yo blai henre ga jing shisha kalong bau blai te udon be ki jaka baro bad yo I yangi ka ka bangile ka ka bangi tumu ha ka jingem ka jongi udeven kumu briu jong blai usngau thu bau blai ulong badap ki jaka baro bad upla bau blai utip bad uyid ya kalenti bad ke jaka syong ke jongu bad utip lot ya ke jingmut jongu na jingai bad udah plaru ba lada udon hangno hangta ublai udon watla ke jingdum jong kamien ketap lup wat hangtaru ublai yoi ban ba omdan ke ru ka ba ngila ban buri na ublai ngimla ban pherri na ublai namar ublai udon ki jika baro kasam ka ba sis pa live khundai ka dekhat ka ba pra ka ong ladangan kiu shabneng medon hangta ladangan siang yala ka jingthia hanyamra hangkmi medon hangta tekum ta parlok ba in hakana ka step kana ka dekhat ka don man pen kan mau yangi bau blai ulong ubadon bor uba kraw bor halor baro bat ka donru ban pen kan mau yanga bat ya philang baro bangin tip bat snothu bau blai ulong ublai ubadon ki jaka baro ubat tip lot bat yo ilot ya ka ka bangile nemon ha ka jingem ka jongi ha ka bau utip omtang ya ka bangile syabar henry wat ya ka ka bahapo ru utip lot nomor kata ai bakane nomor kata ai baka ka bangile kan long ka babha ka bangimut ni perkhat kin long ki babha suda kumba ka tin ki jong blai ka kitab proverb kalnong ba khasan ka khat ka balai ka ong ki khmat utrai ki long ki jaka bara bau da ap khmi ya ka basniu bat ya ka babha nomor kata to ai bangin ting burom ya bat ngin adkar ha ka jingim ka bamban kasni bat ai ba ka baro ka bangile kan long ka babha bat ka pen sngo bha ya ka mon ka jong blai la ka long ha ka balle ne ka bakran ne ka bomut ya ka jingmut jing perkhat ki jongi numaro blai uyo I bat ubishare ka jingem ka jongi bat ngin yo ru ya ka nong ha ka jingem ka jongi ka bangile ka bangi thumu la ka long ka babha ne ka basniu kumjuro ka kitab Ecclesiastes kalnong bakhat ar ka bakhat lai bat khat sau ko ong kane ka long ka jingkelum ya baro bala yo snow shifting yo blai bat sumare ki hukum jong namar kane baro kalong ka kamram ubriu namar blai unwan lam ya ka kam baro ha ka jing bishar bat ya ki baro bala buri la kalong ka babha ne ka basniu namar kata ai banginang nang banjit ban le ya ka babha namar ublai un bishar ya kat kum ki jingle jongi baro kumjuro kana ka dekhat ka don ban aimen sim yanga bat yang ilang baro bangim dei bandu jingkerman ne du men sim ne ngolong marwei ha ka jingem ka jongi namar ublai udon ha ki jaka baro
Badu tip lot, badu yo ilot, ya ka jingem ka jongi, ka ka bangi don kam, ka ka bangi syam, ka ka ba nia kendo, haka jingem ka jongi. Badu ay bangin yo, ka mensim bangin nang la, ban syania hau blay, haki por baro jong ka jingem ka jongi. Bangin nang bat skem nya ka ne, wala ki brew ki ino, bat kim la ban don, ne senran yangi, man la ki por ne ki klipman. Henry ublay te ji ino yangi. Uyo baru tip lon. Udon lon aki jaka barok. Haka ba nyimdon Bangila ban buri. Na ublay. Ublay diyo ban kerku ya kana kubar. Nam takburam ke jongo. Amen. Tong niya duway. Kok pa jongi bab neng long bakut kerteng ke jome. Ngiwan jan jome ko try lang ba jong nakastap. Aingu ya kijenor kat ke jome. Ya kisngi kisnam kulen asyadin para. Ni aingu ro ya ke jingit ke jome. Ya ke jinglong ke jome nor melong blay badap ke jeka bara. Metip bat me ilot ke try. Ya ke jimi cimperkat ke jongi. Try wabah ya rap badarangkat yang ngin sngoto. Abangi ya akna ke jingai lenti ke jongi. Nadu ke basdang jong na kesngi. Hadu ke barstep no jongka. Banginang la ka try ban sngoto ba me don na ke jeka bara. Bat me ilot ya ke jingem ke jongi me ilot ya ke ke bangi ngile ke try. Ya rap badarangkat yang ipun sngoto yang ke try banginang nang banjit ban le ke babah ha ke jingem ke jongi. Tos ngo oblay ke jing duai ke teng chi sungapan. Amen.